Haka jingila paj ba haka juk kerensan leni ke common platform ni ke benta barok ki kertong ki banya airing haki election MDC syaka Khasi Hills Autonomous District Council na nong Thmai constituency kabala penong de kesnong lau jenreo kata haka khatsan trik urempang arajar arpusan hamadan nong Thmai la sakhi baki kertong ki la sei la ki juban ki kular pat ki nong rim trekam jongki la ki syajit ha upaj ba Hagani ka rensan le yashim benta da barok ki kertong ki banya aireng ni ketika constituency kata uba penyai sings ni ke National People's Party uba Desmond KL Maulong na United Democratic Party uba Winston Tony Lingdo na Voice of the People Party uba Alan Victor Lingdo na Indian National Congress uba Eric Ton D Swear na Khnam but uba Fairlock D Rengsai na BJP Habashim ya kapali ban pensngau ya ki mat ki jura ukertong ke VPP uba Winston Tony Lingdo ulaong ban nadu balayo ya ke KHADC ki wei ki parti kimla ban le AA Henry ki kotang ki jingkular ki bempoi sha ru nalor kata ulaong ru ban nadu ba Reverend JJM Nichols Roy ula penyo ya ke kernet ke bahenreu kala penyo nong ya ke jela Meghalaya bat kumta don kam ban pensa ya ka nga shimti ya ka kur khar kungor nang te na po umpleng nama ngayo snow mene yong bangila penjob teng ya ki ya khar kungor bude candidate Henry nga shimti ya ka kur khar kungor hang ni po nong Thmai but nga sudi banong ya kata namar ba kumwei na ki samla rong ba mo nga hapan ya thu ya ka ei ka ba nga la shimti la kata tali kisnem la khatsan tali kisnem Kabaringkong kumba fitip ngamdei ubriu uba Thmai banyak kon ya ka election hang ni hapo nong Thmai constituency ngala GLA teng ya ka MLA election how arjar arfulai bar ngangit skambon na pedeng jong pi itu pi thau yang ngahe ngasan hakani ka snong bat kani ka snong kala senyang sikat dei hakabe dei bat ka perkhat ka perang ka jonga kum banlong kumni kum bangalong ngahap ban ai khublei ka bakarpang ya kani ka snong nong Thmai ba iet ki jongi ka Voice of the People Party haki kini ki kindiat tayo ki beladap kala penmi ya kani ka manifesto lani ka mang traikam ka jongga ngasukwa ban pensyai hapi ki pait ba ka ei ka bala tho ha kani ka mang traikam ka jongi khnang ba kum ki pait ba nong song snong abangi jet ya ki nongelam ki banyalong ki MDC hangtai po district council ngidei ban sngoto ki ai ki mat bat ki jura baga Voice of the People Party lani baro ki party hi lada ki don la kamang traikam ka jongki idei ban pen sngo syaki pat ba hagani ka por kombangilayo sngo na kinongtren syakmat kadaw ka baningkong baka Voice of the People Party ka mi syakmat ban yakun yaki election lani banlait ban pensawa syiki pat ba ka briu hinyau trap balai bangi don kam ban penmi sakani wei ka party ka Thmai namar bangi sngoto bat bangi tip kum kinong shong snong baki wei ki party san pulai teli ki snem ngilayo ka jella hinyau pulai teli ki snem sa ban kot ngiyo ka district council kila feel ya kani ka jella ka bait ka jongi kila feel ya ki constituency ka jongi bat ki jing kular ki jongki ya ka beneng bat ka kendo kam shimla urlong bat ngimat hadu kani ka kenta ka mamenta ya ka jinget kum ki nong shong snong bat habangong kum ki nong shong snong ki nong elam jong kari India ki snem khat khandai spa san puar bat ha ka jingelam jong urong ba urang khasi jongi urlet Reverend JM Nichols Roy ulalet banyakren hakmat ki nongelam jong ka sarkar India ka to kopor ban itu ithau ya ka jing kerpang ka jongi kum kata ka bri nyol trap bat khamtam kum ka jaj ben riu ka berit pat ni sngoto ya ka jing yakon jong ni urong ba ban ngadei ban ai khublei u hakani ka janmiet ban pen sngoto shafi ki pat ba balada umdon uni urong ba ngimnum yo ya ka kernet ka ban riu lada umdon uni urong ba ngimnum yo ban ya kren hakani ka jaka hakani ka janmiet ba menta Henry habanga puli ki kot ki bangi yi ya ki mat ki jura ki ba uni urong ba u ra hakatu ko por ban pen sngoto hakatu ko por ki nong shinsha jong kari India balai ba kum ka jaj ben riung i don kam
Open snow tho yaki bangi da day shisha kata ka judgment rio ka ba kerpang hadu kata-kata. But ban penek pensa kata ka jing kerpang ka jongi. We are kondoyap. We are sad. Hapadeng ka jing sha dumok ka jongu. Hapadeng ka jing sha krenben ka jongu. Bangin yo ya kani ka kernet ka ban rio. But hadien bangila yo ya kernet kani ka kernet ka ban rio. Pai ba nga sodai banong. Ba uniu rong ba uba kan ni ka ri khasi ba et jongi ka lasai shimla pen yo nong tang ya kani ka mel ya kani ka jala me khalia ka jongi ula pen yo nong ru ya ki state kum ka Nagaland ka Mizoram ka Tripura bat ka Assam ban seng ya kata ka sek schedule balada don uniu rong ba ngam tip kini kiwi ki jala kinyele kum nu hadu mentah bat habang apai syakani ka mang trikam jong ka Voice of the People Party ha ka baydai bat kani ka MDC ka wansawan kabaningkong kalong baka Voice of the People Party kan yele ban penne pensa ya kariti ka sensya jong kari India ngem num yai lai walang ilayo snowy ka jing koridor jong ka kani ka kernet ka banrio andre ngem num yai lai na ka jing penne pensa jong ka Voice of the People Party ha ka baydai bat kariti sensya jong kari India ngin wanra ya ka sensyar ka bakhoy namar ka takadai ka nongrem ka baningkong jong ka Voice of the People Party balai bangi kren ya kata ka sensyar ka bakhoy ka basuba namar ka jingele ka jongi naduk ka snem ka bangi ngimi ka party ka jongi ka lai snem kenti bat ka jingele ka jongi na kawi ka jaka shikawi ka jaka ka bangilet perta ngiyong bait bangi nyele persya ka bamsap namar ni snowto bakadai ka ni ka krun ka pot ka babam ya ka jait benriu ka jongi bat ladang yeng rasong menta anik ngamtip syaipat ngin pai nang ni syakmat ha ka baidei bat ki khun ki ti ki jonga ki jongpi bat ka lawai bat ka pateng ka bansawan ngin penne bat ngin pensa ya kata ka jing sensyar ka barlarkam bat ngin wanra ya ka jing yada ha ka baidei bat ki mat pen i ki jongi kata ka dei ka weina ki nongrem ki bah khmat bat habang i pai sa ka sensyar ka khadar ngin pensa ya ka kernet ka banreu kum bangilayo snow no do mene ya ka jing kerpang ka jungi kum ka judgment rio ni dei ban penne pensa ya ka ni ka ikhtiar ba ka ni ka sarkar India kala ai hanga ba hapi wei po wei unong song snong ban shimi ya ka kti ka jongi ban penne pensa ya ka ni ka sensyar ka khadar ka bang mangabat mapi ni don kam kerki menta bangin revisit lani bangin penskem lani ngin shimbyang sa shisin ban penkala dor ya gani ka sensyar ka khadar ka jongi ha ka baidei bat ka kernet ngiyo snow kala don ka tu kat ni ka jing pei thliu ha ka ni ka kernet ka banriu handai ka Voice of the People Party ka mi syakmat ban pen bha ya ka rukom pen traikam jong ka ni ka kernet ka banriu jong ka riti sensyar ka ri India sagawai habang ikran zai ka sensyar ka khadar ngin penne pensa ya ka sensyar trairi ka jinglong kenrat ka jongi hala ka jong ka ri karukom bat kendo katkum kimen berim kasor ka korbar sorbar kam ka baidai dur bat nga bat phi utrai ri trai meluk bat ki policy ki ban penrung kam hang te apo district council kani ka dei ke ba nakalyang jong ka Voice of the People Party kan penksan bangin penyo ya kata ka ikhtiar bat ka jinglong ban penne pensa ya ka jinglong ka ba kerpang ka jongi ladon ka jing perta bangi don kam ya ka jing penne ya ka dostur ka ba kerpang ka jongi hendrai ka ladon ru ka jing perta na ki riu syampang hagini ki por ke belalet bangi ban penne pensa ya ka ni ka dostur ka ba kerpang jongi khamtam antai po district council ni don kam ya ki political leaders ki ban traihak ki ba slur ki banut bat ki ban pendon kam hok ya ke ikhtiar ke jongki andau pajba unpa ya ki ban syong hang te apo district council namar ngi yo iling ba ki jingtho lani ki statement jongki riu syampang jongki ka ri khasi jantia ba jongi ba kila don ki political party ki blami syakmat kila bon ki political party ki blami syakmat kila bon ki nongelam ki blami syakmat hendai anda kila poi hang te apo district council kila ken sting ya ka jingpa jongki pajba ya ki hang te tikadai kata ka nongrem ka basyai bangi dei ban wanra shisha ya kata ka jingyo nong bakinong syong snong jongi ki dei ban yo lingba ka jingdon jong ka sek schedule nani ka district council sagawai ni kwa ban penne pensa ya ka culture ka jongi ha ka bei dei bat karwai ka shat ka put ka tem ban pen inam
ya ka jinglong tenrai ka jongi kum kita ki pat khasi khara bat ban bo iki jaka ban tainam ibarim hagini ki kindia sngi ngai we porlok ulet kai sikiwe ki jaka wi ki jing penjot penprai ki mau bena bat kita ki jaka ki bakentang ka jongi the voice of the people kami Syahmat banong syafi ki pat ba bangin penek pensa kerpang ikini ki jingtai ki barim ki jingtai nam jonggu barim bat mdai tang kata ginbo ya ka museum ban peni da shisha ka jing kerpang ka ri ba ka jat ban riu ka jongi ka jing benrap ha ka jing penroi ka kam jengok kai ka yo ka hat ngin kentiu biang ya ka jinglum khajana ka jing sumar ban ai dawai kin bat ha ka bai dei bat ka jing puli puthi ngin pen slor ya ki khon samla ki jongi kham tam ka bai dei bat ka district council ban penek pensa lani ban wan Syahmat ban le ya ki research ha ki ba bon benta Namar ka district council wala ka la janda penyo pulai teli kisnem andrai dang duna ki kot kisla ya ki khon samla ki jongi ki bakwa ban le research ban tip ya ka jinglong bakerpang jong ka ri ba ka jaj ban riu ka jongi anda ki la poi hang tai umdan shu kita ki jing thok ki jing tar umdan shu mano bala ban sei nani ban wanra ya kita ki research papers ki balong authentic kata kadai ka wei na kinong rem ba ka voice of the people party ha ka matrai kam ka jongka kan sa pentrai kam anda pi ki pat ba pin sei yangi kum kita ki nongelam ki jong pi hang tai hapo district council baraba shua bangan shong namar ngala yo kot ni moderator hang ni nga shukwa ban shupen kan mau khmat jong pi khindiat bangi don kam ban lek ban riverset biang lani ban wat banyak biang ya ka jing kaja ka jongi hapo khaupot hapo ka jaka hapo ka beidei bat uput usam ujongi kari kasih bait ke jongi balai bahado kat ni teli kisnem ki parado parasnam ki jongi kidang nyam ki umat ki baktang hangtai hapo kapot usam jongi beidei bat ka asam balai hado kat ni teli kisnem ba mengingi melak ban penek pensa ya ke jaka ke bau men barem ula ai hanga api bat ke bakam kongsan kadai ba ni na kalyang jong ka voice of the people party ngin ai ka equal opportunity lani ka bayadai mas solensar bat ki khon samla ke jongi ha ka wat kam ka wat jam ka puli ka puthi ke jongki bat kumta ter bat chua bangan syong ha ka bakut the job manu nang ni na po nong thamai constituency nga ko aban kin tulang yangi baro ki badon hakani ka rensan bakan mau ngidai ki khon jong gani ka snong nong thmai ba e jongi ngila he la san ha gani ka snong ga jongi bat dai gani ka snong ka bala pen prang ya ka jingmut jing perkhat ki jonga ka jongpi dai gani ka snong ka bala ai ngi ka jing hikai nai ya le ka shu bat ka lawai jong ki khon ki jonga ki jongpi ha gani ka snong nai ya le ka shu bat ki lawai jong ki khon ki jongi bat ki nong shong snong ki ba e ki jongi ha gani ka nong thmai constituency kandai ka kamram ka jongi bantai bantrai ban khlie ya ka nam ka jong ki nong shong snong jong ka nong thmai constituency sa shi sen pat ngin pen klan ngin kentiu bat ngin trehok namanta kani ka constituency bangin pen daw biang sa shi sen ya kani ka constituency ka ba ka jongi bat bangin kentiu bangin pelong ya kani ka constituency hang ni hapo kanong thmai ka ba ka jongi ka constituency ka bala ban khikhle habangong bala ban khikhle ban ai ya ki khon samla ki jongi kenthai bat chenrang ya kata ka lat ka lenti bakila ban yeng ban pen daw ya ka jingem ka jinglong ka jingman ka jongki sa shi sen pat Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Haka bam bangi bam, dunaki eki batay kamet. Namar kata, habatiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut, pej ya kashap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka batau bha. Kam kata ai ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukam shed yaki. Balehi panai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba medon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya